Uba polling do EM ka town committee jo ka KHDC ulapan pau ka jingpam ya hap halor ka jingpan mi ka sarkar jalai ki kendon ki be dei ba ka jingshna ying shna sem ha ka jala bala ai pet lang ha ka district council ha bai krer beginong tho khobor hadin bala wai ka executive committee jo ka KHDC ha ka arpsan tre guri saw a ja arpoi uba pol ulo ang ba ka ain bala shna ra ka sarkar kamlong satya kar kum ki jakran jo ki lai tli ki committee ki bala pelong da ka sarkar ringkat bar ki district council Kaba penlingo ini kalau beningkong, ya ki minutes jong ke meeting proceedings, musim 8 poin. Kaba nilasuyo kopi, wala penmi ya Meghalaya Building Bylaws 2021. Kani ke bylaws wala penmi daga state government ke per shibun nak kaba nila ada penyekran kini gilai tadi jinglang. Kum genuksa. Nadu mencem snem, nadu arja kat kendai, Malaysia. Ke Tarik Februari arja kat kendai ke state government kelada ban notify ya bahkan district council kan don laka jong ke bor ban issue ya ki building permission haki areas ki balak no na kitu ki bangla kedai meneh ban ha ko jong ke state government. Ndalapai pada kene building bylaws 2021 ke keteng jong ke autonomous district council kum ke authority kami take tang ha ka benta ka bagi cut definition ke bamut ke benta ka ba hakmat do jong ke gazette kene ke benta definition mo te like nang ni ha ki ph ki bahadin musim lakran shu syapang ke district council EDC bat ke jurisdiction ke jongki ulong bakarukam bu iki engineer ban aijing bit ban thau yeng ru kalong ka bami hap satya namar ka kirdan bapas ki engineer kan shamshitam ban lab bakidan ha Meghalaya na lor jong kini ki jaka ki baga sarkar ko ong ba ka jurisdiction gadan ka kti jong ka labu sakaway ka proviso ka ba ni i shan khapat ba bat kata kalong ba kanu ki area ka ba don sanpho hajar shaneng ya ke permission na banta ka kum kita ke area ban sna building kan late che kti jong buda wat la da don aka EDC area kebabut ba ki anjong ka urban kin yaka jaka ka bade jong EDC area kin pen kala urban area tang daka ni ka wai ka ba omba ke area ka de santo hajar square feet macam nanta ban approve ru ya kini ki building plans building permission applications jong ki ba labu ba qualification jong ki ban approve kini bendai ki engineer bat ki architect ki bala don ya ka PhD na university rengkat suppose nam ke experience te ki bakum kita ki beri ki mundan ki bakum kita ki beri mundan ha Meghalaya hampir bah notice dah mundan je but ni expect by ki power jat li building applications jongi but an eye clearance da kita ki brio te kini berofak kelong impractical but na kata hadir banglawan ra minta kesingi ya ni ka note akhmat jong ke isi kelarai ba kan kentai mador ban reject into to ya kini ka building bylaws 2021 kat kumba la notify the Department of Urban Affairs.